Ka kshaid Nohsithiang kam long kawei na ki kshaid kiba pawnam ha ka pyrthei. Sa shisien pat ka la kup ïa ka dur kaba itynnad bad kaba ithiang haduh katta katta. Namar ka jingheh jong ka um bad ka jingtuid jong ki um sha ki trai jong ka riat kaba la pyndoh rymphum ryngkat bad ka um kaba lieh phum phum kaba don ha katei ka bynta. Te pynkylla hangne ba ka kshaid Nohsithiang ka don hapoh ka shnong Mawsmai ha ka lynti ban leit na Saitsohpen shapoh Shella. Da kane ka jingitynnad bad ka jingphuh kane ka kshaid, da ki spah ngut ki nongshangkai pyrthei kiba la wan na kylleng jong ka ri India ki la poi ban peitkai ïa kane ka kshaid ha ka 16 tarik u Jymmang 2022. Lah ban kdew hangne ba kane ka kshaid ka dei ka kshaid kaba la don naduh ki por mynhyndai bad ka nam ka burom jong ka ka la saphriang kylleng kylleng khamtam eh kum ha kine ki por slap lane ki por lyiur. Ki nongshangkai pyrthei ki la wan da ki kali kiba rit bad kiba heh bad ka jaka ïeng kali ha katei ka jaka ka la kham ïa smam da kine ki nongshangkai pyrthei kiba la wan ban jngoh ïeit ïa kane ka kshaid kaba itynnad. Ka shnong Mawsmai ka dei kine ki shnong kiba khring bha ïa ki nongshangkai pyrthei namar ka don ha ka ïa kiei kiei ki jingpynlong ki mariang kiba itynnad. Bad ka don ha ka ruh ïa kiei kiba ki myndai ki la buh kum ki mawbynna bad kiwei de ki jingtei nam. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong naduh ba la khang khyrdep na ka jingpang khlam ha kine ki snem kiba la dep. Ba kane ka bynta jong ka ri Khasi ka la kup biang sa shisien ïa ka jingiphuh iphieng namar ka jingplie lad bad ka jingwan poi ki nongshangkai pyrthei. Falls. It was nice. Nice experience. So, how many times you have visited here? This is our first time. First time. You are from? Jamshedpur, Jharkhand. Jharkhand. How do you come to know about this place? No, actually, we were planning to visit this place very earlier, but we became late. So now we plan our, since it's a holiday for my son, vacation started. Okay. So we started to plan. You stay somewhere here or any hotel you stay or you just came back? No, no, we are in Shillong. Shillong. We came here long. Okay. How many of you came here? Five persons, two families. How do you like this waterfalls? That's nice. Nice, huh? Enjoy? Yeah. Okay. How many places you have visited this in Cherrapunji? Wakabi. And this one and few more places. Okay. I can't recall all the name, but few more places.